Kakanhun Awaken India Movement Meghalaya State Unit ka khot ka weri ki pajba nang shnang jong ka than Ribhoi District habaro kat ki balat por daga jingyang banwan kersyani la ka jong ka imlang salang daga bapoi khnang chapo ka jinglang pajba ka banlong hapo ka madan shnong umsning haka arpunyo tarik mentau benaya yang arhajar arpoar nado ka por kharwe bejim step shaneng ka badai ru ka sngiyo ba umsning haka na kaliang jong kinoi lam jong ka kanhun EAM kin pensnga pajba hlor ka hok bar ka jing shisha kat kum ka jing la loj ka badai ban im na ka benta ka jing wan thombo jong ka khlam covid kat khandai haki benta ba pher jong ka parthai barok ka wai Kakanhun EAM kumbala pau na do ka basdang jong ki snem bala no kalami shekhmat habaro ka wai kari India khamtam hapo la ka jong ka chela Meghalaya halor kini kinong rim ki bala tenju iki babun kiliang kabaneng kong halor ka jingsha pan bor ka jingsha ban ben ki paj ba nang shang jong ka chela na ka benta ban shim yo un chak tika covid khat khandai kabaar ka jingshim ka bu jong ki hospital sumar jingpang na do ki hospital private hado hospital sarkar hagba pan ki dor khlndo tipshu halor ka ai ka benta ban sumar ka kum ka jingpang pan ban daga bala shu pan kala kum kinong pang covid positive kabalai kaching sha khata kapule puthi jongki khna school haki babun ki banta hado babun ki blado no shisndon yala kapule puthi tang namar bom yo latshu kabasau kaching wan jong te ka khlam covid ka khandai daga ba persyang ban ban har dor kaching im la luit halor ka hok lang brio man brio daga ba wan lan shop tang dagi bor brio kabasan kumbala sakhi daki babuan bamanta gini kisngi haden kecingwan kani ka khlam covid khat khandai kabala shukala long tangkum kalat ban pan ki dor ki mar ki mata kanthub hado ki mar ba mar di bat ki we ka EAM klayang banile persya tang hapo Meghalaya Henry habaro ki chela ba pher kari India bat keleng sodong ka parthai barok ka wai bat halor ki te ki nong rim ki balapan kalai ka hun ban mi shekhmat daga bayang yakhun persya na ki bor ba halor jong ka sarkar kme bat sarkar chela rukum chu ban yang skam bat bandawa ban yo ka jing la lu halor ka hok ba jing shisha kumba upat ba udai ban im bat ru ban sngathu shai kum kita kinoi lam sarkar halor ka jing yada kabla dan lepa klem da pan khen kat kum kariti sanchar jong kari India ka EAM ka kan tujur ki pajba jong ka than Ribhoi ter hado ka than sning khamtam na do kinong shang yaw nong belasngi nong rem nong trekam sarkar bat ki we rukum chu barok lang da shisha ba kum ki pajba ki ba perkhat lam mi kala we jong ka pateng ka banwan ban mi pajba at ban ai jingger shan ma pura halor ka jingilang pajba ka te ka sngi na ka benta banya dai la ka jong ka hok badru ban yo ka shang sok ha padeng ka jing la lut ka ba pura klem nang panthun ka sangga kan tujur ka sarkar chela bakam dai ban long map thut ne deng pan kiang ha bak ha baya dai berkata ke jingilang pajba namar ka dai ka hok jong man la wei pa wei unang shang shnang uba im ha pa kari sanchar pajba ka jing la lut kat kum ka fundamental rights jong kari ti sanchar jong kari India